kwa ban kli na ka BPP kan nu insi la ni kan nu mitar pla thau surok kan nu tli ki hospital kan nu tli ki kamba ba ba philale apo ko jala mi kala jongi hakaba philale ki kamba ba lani nga kwa ban kli de ka basairu kini ki sautli ki konstitusi ki ba ka BPP ka job la kan nu tli ki kamba ba ki ba philale ya ka roi ka pa hapo kini ki sautli ki konstitusi ki ba philale ngadap da jing lingok krau ban i ba u deputy chief minister ukli ya ki MLA jong ka VPP philasna kan tli ki surok kan kilometer ki surok kan tli ki hospital nilale nilatei kani ka jingkli kapan pau ya kata ka bor perkhat jong u deputy chief minister ka ba penishai ba pat snguthu ya ka rukom sanchar ka khada manu badi penishna surok hatu de ki MLA hatu de ki liang persya ngan penyarap lem ya deputy chief minister lada pat snguthu minister ubadai pej ubahapan pentikana bangi kubkirong sungshunong batkan thup lang yang ki leader jong ka BPP batkan thup lang ya MLA egi MLA jong ka BPP ni don ka hok maniho ya surok na phi ubadai UPWD minister phi kadai ka kamram ko jong phi banchna ya ki surok ki babha badai da ka daw jong ka jing tolot ka jong phi ba phimla banchna ek surok ni haban imat ya ki surok ki ba khoro ki ba khoram ki ba penjat ki kali gi jongi ki paiba ki mat ya ka jing tinja ya karpat ya phi kumu deputy chief minister bandom keren ya kini ki kintin syaki media bandom pulut bor ya ki paiba ban sngap ya ki kintin ki ba betador di jongpi khele tresitong kum u PWD minister ladapi ya ke jai pen riu ladapi ya ke jela ladapi ya ki paiba ke shong to office pet bagi surok bakin long ki babha bagi paiba kin yo ya ki surok ki babya khele prepare ki surok ki bajot ki basni ka pla ka nong ba bakim don shu ka jing le rai bagi pai ba ki haban le chaka yeng ka sheri na ka benta ka jing snil jong surok na mala dat ho chi thi shakiri mat le ud inam shakiri mat kam don shu ka ta ka jing sum snai ki pai ba hakili ki snem na Garu Hills na Chante Hills ki brave ki haban le file the public interest litigation sha ka Meghalaya High Court na ka benta kisurok but nga kwaru banyathu ya deputy chief minister baka kam manshna ya ki hospital ya ki dispensary ka de ka kam jong ka health minister menta ya ka ni ka health department labat da ke kong ampri kaba pyong ba kan let mi kmat yang isadali ke medical college ke bangalai asngau nadu menswa hadu menta hindai kine ki medical college kempat urlong hadu mentaru yang karpat ipi deputy chief minister syuab penkli jingkli ya ke BPP perkhat arsin laisin kumba pipi sai ongi hiwai perkhat arsin laisin syuaban keren kile perkhat syuaban keren yakini hikente but ya kwa bano ba ka voice of the people party ka penrem juri phi namar ba fidei ubri ubladon ha sarkar natu kisnam arajar shaneng
ya rajar la ya rajar sao chaneng pila don benta ba sarkar pila long nong ikmat ubodon benta ba ibat sarkar pila long ubentri la bun snem pila bat ya si bun ki department hindai nga susi kalong ba day halor ka jingalam ga jong phi kum ubentri ubala slem tam hagan ga jela ga jongi baga jela ga jongi ka hap hagi kerdan hagi babun kilian pims ngure ran baga jela ga jongi hapo ga jingalam jo sarkar ga jong phi na ga we ga por sha ga we ga por ka hap nagi kerdan kiba kham sejrong syaki kerdan kiba kham syapo haka jingduk menaki ni Islam kami galia kadang doa bat ita kerdan kebasan lagi baduk tam ban mentau Islam kelabat ya kerdan kebalai bat lanu pin kentiu pat ya kejela kejungi nabar khoi ki minister nabar khoi ki politician ki badon na kejela kejungi ubri ubadai ban sim ka jingit kli ka bakrau tam ya ka jinglong ka jingman jong ka jela kejungi and ong ye phi ba phi dei ma phi om don weiru u minister u bai layo batslam ya ga jinglong minister like na phi ba ka ni ga jing hap jong ga jala ba pon kiliang langi khen ga jing pak puli ga dang le ngi khen ya ka kot ka kya ngi khen ya ga yo ka kot ngi khen ki we kiliang ru dei ma phi ban ha ban sim ga jing kit kre ka ba kra ba ga nong ye phi man la dei ma ada kejela kehapan mat yagi jing sadin ya kehapan mat yagi jing kumba kamar minta but bangamla ban lei kum minister ban kentiu ya kejela kejungi nga ngadang la ban li sim ke kam risier risniang ban ya balong minister ada kata ngakepat ipi kum deputy chief minister bawat community bangi kum ka VPP in priang ye pi haba pi klis fang ka blueprint jong ka VPP na ka benta ka roi ka par jong ka jela enoi pi tangan ni ka wei ka blueprint jong ka VPP ka long pasai perkata ka long ba in pindon kam hop ya ka pisa jong upai ba we will accountably responsibly and efficiently make use of the public money for public good. Kata ka thong jong ka PPP. Baranong ngi phi la da phidang kwa ka bantip ka jing thu jong ka PPP. Khelet puli ya ka manifesto jong ka PPP ka bangila ji ki pai ba house nam ajar pula ka por bangile ya ka MLA election. Baranong ngi phi ka we ba lada pikwa bagi jela ka jongi kan kiu 3 tom 3 minut ai bagi department ai bagi kini sarkar jong pi kan penulong ya ke jing terang jong pai ba henry ngatip ya kata kawai ka long ba kan than ya pi kum ba pi long bagi politics ke dia kamban penbit breu ka politics ban bamsap namaro pi ong pi kenoi pai ba udeu pai ba ubahikai ben bamsap habengi bamsap ni bamsap na kamtau pai ba nom la ban nong kita ki breu ki bas ai ke ting sha ka balai na ke ting bamsap kawai ka ba yakwa ba nong yepi la da phem pat tip bakani ka sarkar ka jong phi ka long ba bamsap khelet puli yakitu ki court proceedings kibadon ha kami kali high court ngana tangga weiswa kata kalong hape dai bagai illegal mining and illegal transportation of coal. That is the biggest scam. But what the high court ka have ban pass yaki order naga way ka por shaka way ka por. But ganong ipi kelet puli yaki tu ki newspaper reports kaba latho yaki tu ki court proceedings kibadon ha kami kali high court